kami. Oh donti kibon keren serong menin hang ni. Hana bagila bu mau. Hana bagila bu mau nongrim. Syaki jaga kaput. Ngem don kam yo mau nongrim hagi jaga kaput. Ngidon kam iki police station banyada yaki breu kujni. Kibisong hagi jaga kaput. Unle ayu tahu mau nongrim. Ula banyak yo khar asmi sebetul. Ula banyak iki pulit asam. Wow, kimut ban penbi yakin nong Smith jungi shani ban ong tang mau nongrim la ya dai ki bri jungi ki besong kaput. Ila da kanusin bagi dai ban pen klan bagi dai ban bu iki pun ki police station sigi jaga kaput kim not ban bu ki wan itu khana bagi wan bu mau nongrim. Ngiem don kam mau nongrim. Dai nem dai pai ba. Oh ki pai ba don shibun. Ki jing pen thame pai ba. Handai upai ba un sai ishai. Onda kata ka por bakaya kan poi. Baga voice of the people party kan sensyar ya kan negeri. Bat ngibu ya ka thong namar ngitip bangi la ban penpoi ya ka jaj benriu bat ya ka ri ka jingi hakata ka thong bat ka thong ka jingi kum kin nongelam namar ka taka ngi la pen bana ya ka taka jingi jngai ka bangi don nagam ta ka ri ba ka jaj benriu ban penem ban pen bha bat ban pen kala dor pat ya ka ri ka jongi ka thong ka jingi kalong bangi kwa ban pelong ya ka jela Meghalaya ya ka ri ka ba e ka jingi ka wei ni ki jela ki ba kiu bat ki ba pau tam hari India laga yo